ke revolution yada lagari hadin bakala wer kala khot ki parari ki parakher ki paramer bakin ya ai kerteng dari ban pinyeso bakani ke revolution yakitu kibedan ya gajing terang kibedan kemasim bat kibas khotho bangidan kam banwanra ya kata ka jingla hakani gari gajingi tengi sotonat bahadin bangila pelat ya ka online registration keladon shibun dekis pangut kebala penyeso ya ledi bat kani ka revolution kum kita ki revolutionist te kum ka revolution ya dalakari khnang bangin peni ya kata ka jing terang ka shisha baga jingkut jingmut ka scam ka jungi ni kwa ban pan pau sha kari hi brokoi bat sha ka jai ban riu ya kata ka jing angnut dei namal kata raw ngi lapan bet bakandon ka jing shim ya ka juban lak na gitu baro ki bala piniso eladi bat ka revolution kum kita ki revolutionist bat ya kani ka jing shim ya ka juban lak leni kata ka bangi ong hakaktin nongwi ka pledge taking ngila penbet bakan don haka bakan long haka khatway trek jong rumpang arajar arpoi haka por shibije ha ka way ni ki jaka ki ba ladon ya ke history haka por ba keleiki banyo ela ka jong ka jela ba kata ka dei ka madan he hapo molai phut muri te namar kata kadau lingba kani ka channel ke jong phi ni khwa ban karpan ye kitu baro ke bal pinyeso eladi bat kani ka revolution bakin ngobha ban plai por khnang bangin la ban pendep ye kani ka kam ka bokongsan haswa bangin ya shafrang shakipat ba shakishnong ki thau bangin pinso thu ya ka jiya linti jong ka revolution kani ka long ka jing penbana ka bami na kalyang kajongi kom ki nong mai phang ki nong prat lenti jong ka revolution yada lagari